Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Artili ki med yap jong wei Shynrang bat ka wei ka Kynthei, ya ki bala bhajan ka dukan halum sopho. Kemudian marjan berkestruk Shillong Jawai, hak step kat Southrik jeli ajar pun rio kumba hakapor kumba hinyo beji ai la ithu kum usamento hajong arpuas nem karta bat ka pronimi hajong arpuis nem karta. Kat kum ka Kyrwoh na ki he pulit ka East Kazil district hakapor janmit laong ba ka pronimi ka de ka Balat bat usimento na Ranikor ki bahab South West Kazil district. Ya kita ki artili ki med yap la penkit chanegrims ban le ya ka postmortem examination ban pensisa ya ka daw jong ka jingyam kat kum ka jingto kit sedang bala penlong de ki bor punlet laong ba ki dak kishin ki kedo ba ka daw jingyap kini ki arngot la suba ba ki shimhi la ka jong ki jingem henre kat ka kaipot postmortem kan sapen scam ya ka daw ba sisa jong ka jingyam ki pulet kalaim kra police station kila register ya ka mukodoma unnatural death UD bat ka jingto ket kadang ya chakmat bat ki jingtep ba khambnia an saai hadien blayo ya ka kaipot postmortem bat ka jingto ket ka bapura kuman syukodo hakaba de bat ka jinglap ya ka met ki Shijur la syam ba ki yap Ryngkat ki Tyllai Ryndang hakaba Shynrang ubala tap jan ya ka dur khmat usong hamadan kumju ka Kynthei ka bapai pat dadien Kynthei ki Tyllai bala singit ik Ryndang ki Shijur ki de ki bala te scam how we ding saudong jongkate kedukan. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya